Pelok sakane gawe ka hausi ka bahit tam menta usnam. Tangki haus hado chipeu tali, bat kilan hanyau tali, bat saka bedlock lai tali ke bedlock. Bat ya ka fast full house kande ar peulak teka. Di pelok sang papan page haduban kur kene video kenama pinyo ba ke jing tip ke ba khamania ispang kene ka hausi ka ban salong menta ubanahi. Pelok ya kene ka hausi on peleka ka haka life way trik chong ne ubanai Januari arjar apnru. Haka fit ke ban salong nadok ka life trik bat hado life way trik chong ne ubanai Januari. Bal penyet daka dorbar chinong tuber ka mai chinong. Di haka day one jong kene ka fit kan sadon ka jing pen ya ka film raibi ka film kasi. Kador juga tiket sispa angka kapor ban pen nadok ka new baje PM hado chipeu baje PM. Dekat bah kade tu jong kene ka fit pat kata de ka final jong kene ka fit kan sedon ka bumper house ka bahitam hado san lak ka price pool. Di house ki don hado chipeu tali, ki line ki don hanyo tali, ka bedlock ki don hado lai tali. De ka fast full house kan de ar peu lak taka, ka ba ar de pralak ka balai, de saulak ka basau de lailang. Ka basan chilak ka bandru chilak, banyo chilak, ba pra chilak, ba khandai chilak, ba chipeu ru chilak. Develop nolol kini ki pras ki ba he bat ki ba sngotenat ba jong ki house bat ki line nang don chu sa lai tali ki pras ki ba kham sngotenat chu shu yapi kita de ki bedlock ya ki bro ki ba snu bak tam na pedeng kini ki ba la kai house ha kene kesngi kinyo ya kene ka bedlock te ka bedlock ka ban kong kan de lai lak taka ka bedlock ka ba ar lak taka ka bedlock ka ba lai chilak taka Kemudian kene ke bedlock ya ubriu ba yo duna bha ban lerlan ya ki dak ki ba don ha kat ke chong u ya uta Yenne ya kita kinyo ya kene ka bedlock. Develop kedor jong kat arja san spasikat san hajar tengka laikan. Develop lakot la were phi ki pelok porjor ki banajan ki banajangai ki baju sngo tanat bha bani leka hausi yawan hakane ka sngi on peleka ya kene ka hausi ka ba hitam ka ba chongdor ka praspor hado san lak teka. Develop wat plet banwan hakane ka sngi ki jong ka life way trik yo la se kene ka sngi kande ka sngi ki jong phi kande ka sngi ka ba bhabok ka jong phi ba phinyo ban ra ya kene ki pras ki ba ka Chinong tuber, kemai chinong kalau pengkret sewa, na bentah ke jong pi.